28 tarik u bnai Naiwieng, ka Khasi Student Union Ri Muliang Pyllun, hapoh ka jingïalam jong u samla Jylliew Sing Marwein, President, ryngkat ka jingdon lang u samla Ridley Thongni, Secretary Khasi Student Union Umtap Unit, bad kiwei kiwei ki dkhot jong ka seng, ki la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, u Bah T Lyngwa, ban ujor pyrshah ïa u Syiem Nongmynsaw Syiemship halor ka jingkynnoh ba ka khyrdop lum khajna ka jong u ka la pynkheiñ bad lum be-aiñ. Shuh shuh na ka liang jong ka KSU ha katei ka jingleit ban ïakynduh ïa u DC, ka la dawa ba dei ban weng noh mardor ïa katei ka khyrdop hapoh ar sngi. U Bah T Lyngwa, Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District pat u la ong ba kane ka dei ka kam shnong kam thaw jong ki, kumta na ka liang jong u un sa phah noh shen shen ïa ka jingtohkit haba ïadei bad kane ka bynta. Te na ka liang jong ngi KSU Ri Muliang Circle ngi la wan ban ïakynduh u DC halor ka jingkhrang be-aiñ na ka liang ka ket jong u Syiem bad ka long be-aiñ namar ba ki la khrang bun palat haba ïadei bad ki sying, synsar. Kumta ter ter bad ym dei tang kata ruh ngi la ïoh hi ïa ka proof ba une u Syiem u sa pyndonkam ban khrang jubor, ban khrang da kaba pynting, lada kim ai ruh u sa pynting beit ba ngin ïathuh ha ki pulit kumta ter ter. Te na ka liang jong u ka ket jong u Syiem ruh ka la khrang bun palat, ka la khrang haduh 1000 shi trip na ki pick up kiba kit ïa ki kdait. Khamtam ha kine ki sngi ki ïa kit ïa ki sying. Te dei na kata daw ngi wan ha khmat jong u DC ban ai kane memorandum. Bad ngi la dawa ruh ïa u DC ha kajuh ka por ba ar sngi u dei ban weng noh ïa ka ket. Bad naduh kane ka tarik ba u la ïoh ban receive ïa kane shithi ba lada u DC u fail ban weng ïa kata ka ket na ka liang jong ngi paidbah, ryngkat paidbah ngi leit ban weng ïa kata ka ket.